Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki bahaïing hasem ryngkat ki kmie ki kpa jong uwei u samla rangbah na ka shnong Paham Lapong kaba don ha them Ri Bhoi District ka la dap da ka jingkhuslai mynsiem hadien ba u khun samla rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Ryngkat Ipa Shylla u la shah set slung ha Kolasib District jong ka jylla Mizoram hadien ba u la leit sha kane ka jylla ban pynpoi marbam da kawei ka trok. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang jong ki bahaïing hasem ki la kyrpad ïa ki bor synshar jong ka Ri Bhoi District bad ïa ka sorkar jylla ba kan tuklar mardor halor kane bad ban wanrah noh ïa une u samla sha ka jylla lajong. U kpa jong une u samla, u Reverend M S Shadap, u la ïathuh ba u khun jong u ha ka 3 tarik bnai Nailar 2020 u la leit ryngkat bad uwei u nongñiah kali ba la tip kyrteng kum u Pring Nongrum na ka shnong Saiden da ka jingthmu ban leit synran lang ïa u namar ba u leit ban pynpoi ïa ka umphniang bam sha ka jylla Mizoram kaba dei ka lynti kaba jngai bad ïarap ban pynñiah kali. Hynrei ynda ba ki la poi ha Mizoram ha ka 5 tarik bnai Nailar 2020, une u samla u la shah bat ban leh ïa ka rapid antigen test namar ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus. Bad haduh mynta u dang shah set slung ha ka jylla Mizoram, bad haduh mynta wat ki bahaïing hasem ruh kim pat ïoh pdiang satia ïa ka kaiphod la ka jingleh test ka long negative ne ka long positive. Ngi la buh naduh ka 9 tarik mo ïa kane ka application sha ka DC. Ha jingshisha nga la leit 8 tarik. Hynrei ka ong ba to thoh da ka application. Te 9 tarik nga la thoh, nga la ai sha ka. Na ka bynta ba une u Bah Deng, u Ryngkat Ipa, u shah quarantine hapoh Kolasib, Mizoram. Na ka daw ba u leit buh ïa kine ki essential commodities jong ka Mizoram kum phniang bam. Te ynda poi shatei pat ha ka 5 tarik te bat noh ka ïa u. Ynda ki bat te ka mut ki buh quarantine ïa u hapoh Kolasib. Te nangta pat u ai khubor ïa ngi shane ba u la shah bat hangtai. Te hadien kata nga la leit sha ka DC, nga ong ïa phi, nga leit ïa ka 8 tarik. Te hynrei ka ong thoh da application, te la dep phah thoh ha ka, nga la thoh ha ka 9 tarik. Bad hadien kata nga la pyrshang ban leit mih. Te hynrei ngam lah ban ïakynduh ïa ka DC. Ha ka 9 ruh nga leit hi. Te ka ong ba don meeting, ki ong. Te ha ka 10 tarik ruh nga leit biang, ngam lah ïakynduh, ki ong ba nga leit tour shapoh khap Assam kumno ne. Te khlem ïakynduh. Te nangta nga la ai copy ïa kane ka jingthoh jong nga sha u MLA, sha u MDC. Nangta ruh ym dei da kata, hynrei nga la kyrtad ruh ïa u Bah, itu, Bah Deng, u Bah Rit Ferdinand, u president jong ka KSU. Te u ruh la shim ka jingkylli pli. Te u ong ngan sa kren sha ka DC. Te ma da ka jingkren jong u hi, ryngkat bad ka jingai jong u ïa ka phone number jong une u khun, u Bah Deng. Te ka la kren sha u. Ka shu kylli ba phi dei na ei, phi don na ei. Te u la ïathuh ba u dei nangne na Paham Lapong, Nongpoh. Te nangta to ka ong ngan sa ai jingtip pat. Hynrei khlem ai jingtip haduh mynta. Ka action kano kano ruh ym tip. Kata ka jing, ngi shu jynjar ka jingmut. Angnud te long da dei ban sah quarantine ruh, la kumno kumno ruh wanrah na shane sha Meghalaya ke. Mo, ban kham suk kham jan. Tad ba bapli ka jingleh jong u tang shi riam ka jait. Te la bun sngi ba dei te tang bun tylli jait ym ïoh re. Kata dei jingeh. Te lada poi shane te mut la ïoh ki ban ïarap mo ban ai phah jaiñ kine kitai baroh. Kam biang, kam biang, kam biang. Ka bam ruh, tom da ong kaba bha, hynrei tang ban biang ka bam. Ki ai da ka jia thah, ym dei da ka jia kaba sa ai ruh ïoh. Kaba la sa mih ruh pa. Imat kim lah ban biang ïa ka por, te ha kata ka rukom kine. Ki don lai ngut. Une u Bah Deng, nangta uba na Malukhung. Nangta lei lei naduh 11 tarik jong bnai August. Haduh mynta khlem lait. Ba nang positive ruh em, negative ruh em, ba shu buh kumto. Ban monitoring kumno ban thew ban aïu mo ban tip ïa ka jingpang ruh ym don. Haduh katta. Te ka jingeh kaba khraw kein, sa nangta ki pynsah lang hajuh. Te lada u jong ngi ym pat don positive ruh haba la ïalang ba to ba la sah slem, lada sa ba don positive te mut la ïa ngan lang. Ki jingeh dei kata phi. Ban da ki ban ïakhlad jaka sah jaka shong ruh kham shu rukom. Na skur Meghalaya te ka long ba nyngkong te ka long ban phah noh ïa u shane. Ban ram shane. Te kata ka jingdei ba transport kata te ka shong ha ka sorkar. Mo. Lehse donkam ban rah te kiwei kiwei kin rah hi. Te ban ong ban sangeh pat ïa kata te kam long ke. Haba nga ïohsngew ïa kane ka jingshah set jong u shapoh Mizoram bad katkum ka jingïathuh jong u lyngba ka phone ba ka jingsumar ha kata ka center kam long kaba bit ba biang namar ba kita ki driver ki bun bha, kiba bun ki dei ki Bengali. Te ka bam ka dih ruh kam biang, nangta pat de ka um ruh, ym lah ban ïoh ka um kaba bha. Te kita kiba sah hangta ki ïa rung ïa mih katba mon. Ha kata ka center hangta, kaba dei ka center jong ki nurse, ka training center jong ki nurse. Ka don lai mala, te hynrei tang kawei ka jingkhang ki ong. Ki ïa rung ki ïa mih katba mon. Te kiba ïoh positive ruh ym tip, ki negative ruh ym tip, la shu set hangta la kumba set ïa ki masi ki blang kein. Te ka jingkwah jong nga te ka long ba, lada ka sorkar ka sngewsynei nga kyrpad ba kin sngewbha ban phah noh ïa une u khun jong ngi bad kumjuh ruh sngewsynei ïa kita ki arngut ruh ki para driver kiba la sah kham slem khamtam. Uta u Bah H Lyngdoh na Mawlyngkhung, ba don hapoh Ri-Bhoi District, bad kumjuh uta uwei u driver na poh Khliehriat. Te kiwei kiwei te ki la ïa thmu ban ïa phet. Te don saw ngut na pdeng jong ki kiba la ïa phet, tang ba arngut te ki la shah bat, arngut te kim ïoh shuh. Te nalor nangta ka jingïohsngew jong ngi ka long ba kita ki bar jylla ki la kawang maw ïa kita ki security guard. Te ngi ïa u khun la jong ngi sneng ngi ong ba phim bit ban ïa bud lem ïa kita. Hynrei phi dei ban shong khop hangto katba ka long, katba ka jia. Kata ka dei ka jingkwah jong nga kein.